Menteri rang ba do kari Narendra Modi mentaka sengi ula pli ka thop ka ba a jang ka World Food India 8000 arpulai hanong ba Delhi. Modi ula banjur ba ka jingbun kijat jing bam ha India kalong ka jing yo nong yakinong bay tingka ha ka perthai. Usiam ka Bhutan ujik me kheshar nyamgel wangchuk ulawan poi ha go ti mentaka sengi ha ka jingwan jengo ka ba prasngi ka jong u ya ka India. Kanong ba Delhi kadang yai beteng ya ka jingsha telam hakal air jabo. Katadam jabo barben kala tabluk ni kanong ba Delhi bar ki jaka ba marjang. Ka menteri katanat platingka ka Nirmala Sitharaman kalapan scam ya ka jingkershan ya ka India ya ki jaj benri Tamil ki badai kinong India ban pensngau ya ka jingyai sha jongki ha ka jingyalang nam art spa commemoration ha Colombo henen kasingi. Hakalempung National Games ke Balai Punyo ha Goa, kagat ka kabadai ka jingele akai kilan met na Punjab kalakut no hanen kesni.